Uba Ardan Basayomot Presiden Kaseng Voice of the People Party hakar pokhandai terik Jemang ula benyau bat lenyar ya kajing penjari ki Borsenshar District ya kakendon an 144 CRPC hakasengi nyobot South Rik Jelieu ha East Khasi Hills District barok away. Uba Ardan ula tho sya udisi ban penkela ya kini ka hukum da ka ba penyeng nia ka election kade ka ayom le kemen jaki padba ha ba ki jet ya la kinong mi khmat syaki yong dor bar thawan. Kasing nyobot kalong kapor kajing lekamen les ngo bha jang hipat ba ula ong ula benyau ya kajing ai daw jang DC ubala ong la penjari ya kani ka kendon an 144 CRPC ha ka South Rik Jelieu ban kiar na ki dheng kali ha ki surok jong kani kanong ba uba Arden ula penpau da kajing scam jing mut da ka ba ong ha ka South Rik Jelieu ukertong VPP unra ya kajing job enom dan mano ban kini ya ka kumba ka party kala penpau haka jingtho kaba nilai show deputy commissioner ya ka jing penjari ka jobu ya ka section 144 CRPC bangi kum ka party nimla ban pedeng ya ka ne ka jingle da ka leng jong deputy commissioner banong ban nomsha ya ka no ka jinglom pat ba ka jing ya pat ba haka South Rik ka blong ka sni nyobot nak menaga election MP Shah Kalok Sabha ngakwaru ban pau kan kapor kaban nakaliang ka jong ka party ni community bahadian ka jingtho ka mangila ai ban nakaliang u deputy commissioner on Shimkhia bat ban wengno ya kani ka hukum ka bola pinmi bat ban ailat ikipat ba nong song snong bakin let syakani ka jaga nyobot badru bahadin jong ka result kibayo ya ka jingjob kinyo ban lekmen ban shat kemen badru ban pau ya kata ka jing sngo kemen ka joki tendrei kalau ka smosi ban i ba nagaleng jong deputy commissioner la pau bo nomla ban weng ya kata ka hukum da ka ba ai daw ya ka jing khapnya ka jing dhengkali bat kum juru bayok kami kano ka kandrum ka kandram kalong gay ka bas ngo thamula ba khlak tang ha ka South Rik ba kita ki bor penya ki sngo khia ya ka jing dhengkali ki pat ba ha ka ne ka ri ga jing ba khamtam ha ka no ba shlong ki mat ya ka jing dhengkali ka ba man la ga sni namar ka jing bamla ka jong ki bor penya bakin penya betin penya renti ya ka kam ka baki dei ban penya hagani kaliang bar kani benta ban ongru bakan mi kanu ka kandum kanam kalong tang ka jing persang banda rabjot ya ka jing thmu ka bari ka jongki ka badai tamaki ki betip ke iga daw ba pnoi ki bakin impose lani bakin penmi ya kani ka hukum te kaseng kala dep an ai ka jing tho ko malong bat ngiyeng ha ka ta norim banginum la ban pedang bat ngin mi bet kum ki pai ba nong krishan jong ka Voice of the People Party ban let ka jaka nyobot bat kum bangi community bangin yo ya ka jingjok ha ka ne ka election MP da ka jing krishan shit ham jong pai ba ngin ye le kemen ngin ye shat kemen ru da ka akor ka burom ka jinong tipri to play bat nginum sha ya no ban khang la ni te dei namar ka takadaw lingba kani ka khubor na kwa ban kentu yaki pai ba bangem dei ban pensngap yaki bakum kini ki hukum ki ba persang tang ban khanglat ya ka jingle ekmen ka jingi kum kita ki pai ba ki blada ban ai ka jingkrsha hagi bidei ba kani election MP ka blada nagaliang ka jingi kum kinong elam yen mi bangi kentu yaki pai ba bakem dei ban pensngap ya ki bakum gini ki kendon ki badon tang ka jingthmu ban khangla yangi bangin le kemen lani yaki no ki bakwa ban le kemen ha ka ni ka sni jong ka jingjob bat ni smo ban pendrem jurru yaki bakum gini ki hukum ki baga sarkar ka penmi ki ba persang ban yu roi ya ka hok ka jing pai ba hakari sinchar pai ba ka jela Meghalaya kamdi ka ta ka jela kaba
ngilak bani penisrim bat kiwi pat ki jela ki bagadon ki jingi snam ki don ki jingi ki klumar wat hakipor election kampat ju khamja kot ju ban ong bangile yo sngo bagandon ka jing klumar ka jing mi jing klumar hadin ka jing penbana ya ki result haki election ki bobon kala bandon ka daw hlendet ka batang kini ki badon ka bor ki sngo tho bali ki ai ka bakum ka ni ka hukum ban khangla yo pai ba bon mi ban snap ya ka result bat ban yo ban lek mendu hadin balapan bana ya ka result te khnang ba ki pai ba ha ka ri ka ba i ka jingi ken shai ken sngo tho ni kwa ban pan bana ban agaleng ka jingi kum ka party nin ya shakmat nin mi ban ni ban snap baru anum dan munum no bala ban khangla ya kata ka jing mi pai ba ka jingi namar ka jingi ka jingi kalong ni kwa ban tip hadin bangila penon ka me ka hok ka jing ban tep di bot ka jingi mano ba job bat ban yo ru ban le kemen ha kata ka jing job ka bangi community kum ka party te kini kilong ki jing penshai hadin ka jing kwa jigi bobon balang ban tip ngin le kumno ha ga bidei bat ka sautrik ka sngi ban penbana ya ka election MP Shakalok Sabha Kublishibon